Rung ka Shillong Lajong ha ka quarter final ha kane ka Durand Cup kaba 135. Ka jingïalehkai kaba khatduh ha ka group stage hapdeng ka Shillong Lajong bad ka Langsning. Mynhynnin ka janmiet ka la long ka jingïalehkai kaba itynnad haduh katta katta. Namar baroh artylli ki kynhun ki long kiba khlaiñ bor. Haba sdang ka kylstep ka jingïalehkai, ka Shillong Lajong ka la lam khmat ïa ka Langsning lyngba ki artylli ki gol kiba la thep da u player jong ka u Jota ha ka minit kaba 29 bad kaba 31. Bad kane ka jingïalehkai ha ka kylstep haduh ban da kut noh ka Shillong Lajong ka la lam khmat ïa ka Langsning. Haba phai pat ha ka jingïalehkai ha ka kylla miet, ka Langsning ka la pynpaw shisha ïa kata ka jingkhlaiñ bor ka jong ka. Bad ka ïaleh tyngeh ban buh ïa ka bol shakhmat kumno ban ïoh pynkhih ïa ka jar, pynphai ïa kine ki ar gol kiba ka Shillong Lajong ka la lam khmat. Bad dei tad ha ka minit kaba 49 lyngba u player jong ka u Mukhim u la ïoh ban pynphai ïa ka gol kaba nyngkong. Bad kaba la nang ai mynsiem shuh shuh ïa ka Langsning. Bad ha ka minit kaba 63 lyngba u Wadajit, ka Langsning ka la ïoh ban pynphai biang sa kawei ka gol ban long ruh ka gol ïakhaid pyrshah ïa ka Lajong. Bad kane ka gol kaba u Wadajit u la thep ka la nang ai mynsiem shuh shuh ïa ka Langsning ban ïalehkai hapoh madan. Kane ka jingïalehkai ka la neh biang hadien katto katne por, ha ka minit kaba 83 ka Shillong Lajong ka la ïoh ban thep biang ïa ka gol tam ka jong ka lyngba u Sana. Bad kane ka gol kaba ka Shillong Lajong ka la thep lehse ka la pynduh mynsiem khyndiat ïa ka Langsning. Hynrei haba ïalehkai hapoh madan lyngba ki supporter ba kyrshan ïa ki, ka Langsning ka la ïaleh jubor bad ïaleh tyngeh ban ïoh pynphai ïa kane ka gol. Bad ha ka minit kaba 90 plus 1 ka Langsning ka la pynphai biang ïa ka gol ba la thep da u Ahmad ha ka minit kaba 90 plus 1. Kumta ka jingïalehkai ka haduh kaba kut, ka Shillong Lajong bad ka Langsning ka la ïoh da ka nam lakhaid bad pynlong ïa ka Langsning ban ïoh tang 5 point bad ka Shillong Lajong 7 point bad pynlong ruh ïa ka Shillong Lajong ban ïoh rung sha ka quarter final. Haba ngi peit pat ïa ki rang ïalehkai jong ka Shillong Lajong ka don ki rang ïalehkai bari lane ki foreigner. Hynrei ka Langsning pat ki don tang ki player local Lajong. Hynrei lada ngi peit pat ïa ka ïalehkai ka Langsning ka long kaba khlaiñ bor ban ïatynjuh bor bad ki player na bari. Khublei shibun.